Kani kada ke jingsisha pilakli ne balai bagi kon ki jong eli kila syakan tan hak jingsha kada ke kamram kada ke benta ke jong balai banjit iki kon jong eli kum kita ki lengdo ki bansami hadin jong eli andre ke daw kalong begila im ke jingim ke balai sting ke jingim ke balai kat baman ki klem puli dan ki klem yat kat kum ke tin ke jong balai Kababel kia thua yangi, begini ki kon jong eli, anda ki kila tangan ki bam ya kado kat baki ki man. Kababel kia thua lapi pule kalau nong kaba ar kat khot kaba kat ar ke jong ke kitab menengkong Samuel. Kababel ka ong, kini ki kon jong eli kila shim, yau pro obalai penat hakikti, bat kila judung, yau hakik nars di leni hakik kiur nong, leni hau dek leni hau kiu piang. Baro kat kabangat. Bat kani kam dei ke rukom jongki lingdo ban bam. Mdei man shudong ban bam kat bangat. Kat kum ke tien ke jong blai ula ai ya ka hukum ula ai ya ka rukom. Kum no bakikin bam. Kum no bakikin im. Lalangi pule ke tien ke jong blai. Pila ban shem Leviticus kan nong ke ban nyo. Kedekat ke balai po hado balai pusau ter ke tu bagi kon ki jong ulengdo lani kita ki bajule ke kam lengdo ki di ban bam tang ya ka shadam jong kata kamerat om tangga tahan rei ki di ban bam ru ya kata ka bahaneng jong kata ka lebong mdei ban chubam kat bangat ki giong melelei ki bam bat ki bagi tangan ki bam lagi bam ki im lagi im kat bagi ki kwa ki yat kat bagi ki mon bat kim dan ke jing kain snap ya ke tin ke jong play bat ngai u eli wala dau deu lengdo han reum la ban control jong ki khon ki jong u om da kata ka babel ki thu bagi khon ki jong eli hofni bar fenhas ki ju ya thia ru bat kita ki kin thai ki ju up hagata ka jing khang jong ka tabernacle ong ke tin ke jong play U eli uju seneng yaki. Baru wong ini kikintin. Lafi pule kan nong kabal ar ka dekot ka ba arbusan ter ka ong. Bau eli ukran iki kon wong ikini. Lada ubriu un le pop ya la upara briu ublei un bishar ya u. Henry lada ubriu un le pop ya utrai u ai u bania sat na ka benta jong u. Lada nang le pop para briu kadon. Kalenti nene kadang don ke jingkermen namar ublei un bishar Yau tau beriu, Henry lau beriu ule persyak yau belai. Mano ben bishar pat yau tau beriu. Banganget ya gani. Lada mapi ki kimi ki kpa pi duai. Gumba kahana ke duai. Ki kun jong pi kin long bi ki syakri ki jong trai. Amen. Pi kwa na ki kun jong pi kin long ki syakri jong trai. Pila ju yam haduk ba. Nani pila ju duai, pila ju syakri haduk ban syakran ben. Kahana kala syakran ben haweli uong bakal buat bakal yam bakal duai hakamat jong blai la syuki tang sintur kamnang syuk ban duai kala pan no blai bakal syakran ben bakal abnong fila da fi syakri si syahau trai pila ban syakran ben Henry kata ke jingkran ben ke jong fi on pen kelas ke buram amen haleluya Henry ke jingkran ben ka ba fi syak kan kelasya ke buram namar fisyak na kami tahu try berfi je amen gina kita tisu try haleluya kumba kani ka kebriu kumba ka hana ka syakran ben pau play upenan buram ya ka baka babel ka ong ya kani hak tu ka ju ikelenong ka dekot ka ba laipo ka tin ka jong play ka ong na ba kita ki upenan buram ya nga ya kita ka ngan penan buram padi kita ki benyo ben ya nga on nyo ben keliang ya ki haba pi penan buram yo play Ublay un penan boram ya fi. Lada pi duai, pi IT, kahana ka IT, yau neu kon, lo kana do shwa ban kai u, ka pan kon, baru ublay wai kon ya ka. Bat ka don ka jinglingki ya ka keling a bana mar ba ka don ka jinglingki. Don lagi ni kisngi ka don ka jinglingki, ha ka jinglong mensim. Pun syo kan no, ya ka jing penem lene ka jing keman ka jing ro, lene kata ka bangi dei ban le syo tra ka don ka jinglingki, hatu fila ju duai un trai pendap ngadu mensim.
Ubreo la. Ban syakri belai lada dan yau mensim. Lada mensim dan lada mensim pun. Ubreo la ban syakri utrai. Wanum sengu kemen ladang idan aga jinglingki kumbakahan aga dwai. Try. Ai kun yang ban nganget. Ubleu na ayo kun jong Jesus Christ aga jing im ga jong fi. Amen. Baraba undan Jesus Christ. Udan mensim jong Bapila ban syakri kumbakahan kala ai tiru. Kala dwai bakal ai ti ladi utrai ula ai kun ya ka. Barom ta kata hanrai nakata ka jing ai bakal kenup no yu bakal kemen no hai ti jing kerku. Henry kung bakalakular ka ay no, siya utray. Ba't nga ngay ka pafidan na ka jim ka jong pi. Nga ngay buwan na pa rin fiju, padway na fiju, ang lot ba ublayin karkuy ka jim ka jong pi. Ba't ublay, karkuy fi shibon, mday na kamantal jong pi pan. Kahana kayo, iway kun, kaladway, ba't haba kalab, pun yun ukon ka ang parla ban ay yun ukon na marudang bun on daw la ino bun ngan ay yun ukon siya utray ka dali siya kumta ban hangta vini iba kaktin ka jong play ke to baka hana hadin nang ta ka sa laingot ki kun senrang sa argot ki kun kantay na marka kpo jong ka kamlong sho ka kpo ka lingki ka long ka kpo ka bala kurku ka jong play ya ro utray la fit kloy ban ai ya ka ego bleu ai ka jing ka jong fi la fit kloy ban ai ka jing ro ka jing mani la fit kloy ban ai ya ka ta ka buram show blay u bleu nang pendap shu ya pi wanum khap nap nam tau blay amen wanum khap nap yi ki kun na ka man tau trai ki kun ki di bo bleu la ai nga ju sung si bon sin ban man ta ka jing start per thai ki pen pep jing seng ru yi ki kun hala shai don exam Pep not just sang layu, just sang yok tu. Man la ka tayo. Ka pemut hi, ka exam. Ka kam koridor ban yu belai. Mana ba kam koridor, ka exam na, kam koridor u belai na. Tadi tang kwa menong pi. U belai, u day u ba ai ka jing job ha ka exam. Lada ki kon je pi ki pule kat bo pule ru. Ha ka tu shi sngi la se ka sngi u belai ki pule kat kinum start tan hi ra. Kinum yok marks hi ra kam bun. Ban yok distinction yok nang kelet penban dalam pulih lah kelet no maka jingi rap barok kawan oblay dah yang ni namar baka kini ke kemi kala IT u kon show blay de oblay ubajit yo amen na tahu kan kwa banong ifi ki kon ki jong pinado nang ret ong ki kon pi kwa long ayu tada ki kwa banong long engineer kwa long doktor kwa long ikabha tang baong ikinang kong kon pidi ban long syakri jong trai amen tada kilong doktor ru best namar kidai syakri ki jong trai tada kilong sipai ru best namar ba kidai ki syakri ki jong trai pensilor ki kon ki jong pi nado baki dangret bakin long ki syakri ki jong blai amen tada ni tanga jo aingo ya ki kemi ki kpa ki ba juan sapotenet Benuan elam ini ki kon kum ki masih ki junya kita baku hambun kon lai. Ayanya ki masih. Ya kon lah cepat ternet cekit so. Kayaknya ang tu peli ki juan dah ngacu. Ngong yes ngadi men Aisyah ki jing tap ketinam ta jong ki pi. Kita sim kia banwan man la katayo. Banwan sigi praktis. Ban pelut ru nam ta keriam ke bet. Nanti bangi thiet mangi ha. Kia thiet hi. Itu keriam ki bet baro. Bangi ai ngo yo belai. Namar ba pi sim kia ban penlong ya kene ke jing syakri kene ke sngi ke jing syakri ke job ban namar pi ai u bleu nang ai shu ya pi ha ka balai po en real po she's pasha amen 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 ban ka sngo kum ki kimi ki pa pi IT ki kon ki jong fi ban nga ngai namar ka de ke jing IT ke jong fi om tang ba pi kwa ba ki kon kin san re nganget ba piru pinang yai san hau trai amen pinang yai san hau trai utrai unang ai fi ka bor unang ai fi ka jing pen sle unang ai fi ya kata ka jing sham smo bha ka jangu kum ba pi ang not iki kon ba ki kin long kum ta kin long tapi kwa ba ki kon kin syakri utrai kin long ba ka dei ka por na do ba ki dang ret ba pin IT ki shau trai usamuel la ka ngo baru blai la jit bangas ngo Rangi syu syakri kat baman. Ban syakri, ban syule aman, ban syakri kat baman. Ban shim sting ki jing syakri.
ban shim sting ban maniu blai ne ban yaro ik gerteng ke jangu kamlong ke badai khmat jong blai tadaw ke igi bangile am tau trai ngi hab le be tek kat kum ke ktien ke jangu tadeng ta bangile ik baro ngin le be nagamanta ke buram ke jong blai amen lada de ke babam lada de ke badi na kagano ong ke ktien ke jong mai to le fi nagamanta ke buram ke jong blai amen fi rai da rai klebit makanaro de bo blai uyo ke jing ro kata kalong ke buram show blai amen tadaw ju rai kum ka rukom bala hikai fi dagi brio rai ke bo blai ai fi ngai dal pi rai do men sim pi jakri do men sim kam judan jing that kam judan ke jing luat pi dan hau men sim jong blai pi klan bet pi command bet namar fi dan ka presence ke jong blai ba ka por ka ya kum nur fi mlaban sngol tho ri kum ta te ka por ka ya sibun na fi dan ka presence ke jong blai tim kan mawi ka por ban ngai bo try unang ker khu ya fi we pi we baro bo blai kum bo legit ya uneu khna oba kerteng Samuel na ba nau try ngalapan da shisha try la ai bat kala ai no yo Samuel hi shall try ai ti ma pi ki me ki pa wat nom ong ye ki kon kilet ma pi shi jing seng wat ju pa ye ki kon shi jing seng wat ju pa ai ki ban chong kilet ndai to de alam ma pi ki amen ngi teng teng ki mi pa ji tu te ga thia sha hieng ki kon pa ai le ja seng ke bom la ka ding ni pa teng teng ki kon ba sha mai nang sha bom kim ban si shwe le ki le ja seng ta da le ja seng shwe le je tu to ka me ka pa ro ka ya thia hieng yang i pat ka ya pa le ja seng mdei ba pin shu pa jing ya seng han re ga dei ban ya lam jing ya seng ye ki amen kan ma ye kata pa eki shi jing shikri pa eki mana do dang rit lai kai ki no dang rit ndala he kala eki ban pai na kelenti ke jong blai ya roi trai ukun serong aurea habau lale aurea ukpau klemri wa de banong ni sinu tukun juga ni nang yo thia dam don ki kimi ki kpam la dau ukun umwan tang riu baji jan miet ru la pun pastor riu baji pat wan pastor ungas kena samla tang riu baji poyeng komno pi kimi nanti poyeng kan no musi syong sa hayeng longi ni tip se pastor solidi kiat solidi drugs klemikai bah tan dang ret badeng ta kwa banong ipi kimi ki pa kabila hikai ki kon ado dang ret ukpa jong kon sorong aurea klem kuslai cheno ulej marutip ya ka ka bula don utip ya ka nongrem ya ka bala seng ya ka ta nongrem ya ka bau neu kon udan namarula dep seng ya ka nongrem ula seng ya ka nongrem hau neu kon bagani ka nongrem hi ka dei ka nongrem ka babha kalong ka nongrem hau mau siang bagani ka nongrem ka nom tua lanoru baru utau mau udeu nongrem utau mau siang udeu baskem bagani nom ja ke bas niu de hang tau susu tu usawan pai biang saki yang kepala da fidon ki kun ki jong pi ki belasak kema nautrai balada fila duai nam ta jong ki lada fila hikai ki dalam filah hikayat ki kinwan pai bet show try amen ngakan mau yela dia mensyang adang rit ipa jupen ki ha kami haji seng is parwai nga ngampat su tu tu kapor dengan dei bus tenat hiban roi na do mensyang adang rit ipa am dei bila tip ka tin jong plain re ka ka ila ile ka tahi iju hikai ba idei mai baju yalam kadon kapor ka ba iya don ni kena jingkot nam taki kena ro iju kot ini ki kena andal awai Sunday school mensyua gini kena gi ya chunum syadeng kapor janmit iju lum ini ki kena ban lej penlong jing seng hadin nang ta ki don bat ki reuniam ki belakang no ya i bong kamlong ki kena gi la sakman re katu kena snam ki layo ban ya syakri ha kata jing seng kena ban ngai ngo yo blai badon sibun ba ki briu na kata jing seng kena ki belalong ki syakri ki jong blai Bangas ngau bo blai bakar khu yang diki kimi ki pa kiba hikai yang akat bagi lae ngai ngo yo blai pat ngalanang san menta how try bangai ngo mangai kendu yai sunita bangai kendu I pastor pintu kun jonga let's see him tip pastor pintu de iu yang
Idi kan jonga. Ngana jeng tapti nam jong iru. Haleluya. Deng tangi ai ngo yo blay ba deu blay ba khot deu blay penya kendo deu blay uba penya kendo lang ingi kumni ko mengingi long naga menta kawai ke jing temu ba kata kalong ban penya ragi hima ke jong blay. Amen. Don cibun ba ki breu ki ba ki dang don hagalenti jong kata ka perthai ba dei mangi ban khot yaki sya ke jing penem. Ba deu blay ban keren deu blay ban kata ban ka banong ipi. Ngidon laga jong bentang ki ki kpa nam ta ki khon ki jong fi ban long kum ki pastor hayeng ban long kum ki sim hayeng ban long kum ki nong sinshar kum ki nong pendap kum ki kpa wat ai nga jong ni wat ai nga nget bu eli ai man ni ki khon ki sinshar kala yau kpa tam ju dei lanu ro ki khon kin sinshar ya ki kpa de ki khon kin penyat ya ki kpa Dei ma pi ki kpa ban penyat ki khon jong pi. Lada kim nget sempat. Ni man tabi it khon tante ni yo at belut khon. Sengupang met ban sempat. Maka babel kong kumno lada pi tengka yu ding sempat. Kalau jenjar ke jing im ke jong pi deng ta mde pi sempat ban pensitom ban pa ki hospital sempat ki senang ki. Wat nom tengkai yu ding sempat. Hikai yu kena akan bau dang red. Kena dola temen unom klet gelenti ke jong try. Amen. Try. Ukhat. Yaki kon jong pi ukhat ya piru. Kumbu ukhat ya kahana. Kumbu ukhat yu Samuel. Ukhat ya pi bat yaki kon jong piru. Tengte man asu try. Sengo benut hendrei ngakwa benong ipi kadai ke bahae lada pile ya kata. Asu try. Penan buram yu blay. Ka jingim ka jong pi kan long ka budon buram ka mentoy banyo ai ka buram perthai ka mentoy banyo ai ki jong perthai lemda kita ki khon lemda ma pi myo yu trai ki jong perthai ka ban lech no ki jong perthai ka ban kut no dai ka ta ka bo bleu ai ka long ka ba yai ne sa bam chekot bo trau don kam ye pi ka len kha ka berli ong ka tien ka jong blei ki nong trai ki khndian ibat ni filawan ka ne ki jesang ka ne ka sngi bo trau ka an pen sle e pi nganget un keren ifi nado nega sngi un penchat bor ifi nado nega sngi lesi kamu Samuel habau bleu la keren umpat nang ban le ya thu lupa ona mar udang rit lesi ka nega sngi pidang rit hakata ka jinglong men sim ke jong pi henre pi snow ka ktin ke jong blei pi wan ba pi on try ngahang ni keren ye nga ba lesi nado ka nega sngi menta u bleu nang pan rang ba ya pi haga jinglong men sim ba fi nang la ban long pat kita ki syakri rang ba ke jong blei amen. Amen. Berutrai ungkwa ingi bengin silong kena sa. Hake jing long mensiam. Ndai bengin rang ba ha uken. Ndai ublay kwa un penslek syuk ya pi. Ya ka ba ublay la penon kami fi unangi penon kami syuk. Lesi pi ban jiyo sngow ya ka surga jong ublay. Meno ka jing im ka jong pi. Ndai menta pi sngow ya ka surga jong ublay. Ba ublay ong adon kami ya fi. Ublay kat ublay. Udon kami ya fi. Ukat ya pi ujiet ya pi. Ba fin lech ngani ka perthai ban long ka jing shai bat kamlo ben kendo shapang ka po ben kendo shapang ka ho ben kendo shapang ka jing bi shar du men sim jong me ben kendo shapang ka po ben kendo shapang ka ho ben kendo shapang ka jing bi shar du men sim jong me Kren hang ako try Kren hang ako try Kren hang ako try Kren hang ako try Da kasul jong me Yes, Lord, begin mahat ya mego try. Dan kendo yang i dakapor jong me. Keren aku try. Keren aku try. Keren aku try. Jong me
trai Ukraine phi cái này cái gì con đây mà ngà wala chết ya phi om mà phi phi là chết ya ngà u Giêsu om mà phi phi là chết ya ngà rồi ngà là chết ya phi cần và phi đây cái ta cái chạy bên ria cái là chết cái chồng lấy cái cha linh đó cái chồng lấy cái chạy bên ria cái khôi cái chồng lấy và phi long kita given pen benai yang kerteng ke jauh belai siapa ni ke pertai berang away oh belai gua men benar kami ke jim ke jauh pi oh belai gua men ben selai ya pi oh belai gua men rai ya pi oh belai gua men lagi ai ke bak kamba ke jim ke jauh pi haleluya oh Yes, Lord. Jaga ketin ke jom metra. Ni kau abang doa yang tak jom fi ke ni kapor. Piet ngatip piet bahayu terai. Baga ketin ke jom belai ke ong proba prak hat nyo ke ong. Ngait ya kita ki bang it yang ngawang terai. Proba prak hat nyo ong. Ngait ya kita ki bang it yang ngakan. Ngatip piet you terai. Rai pim la ban syakri you belai. Pisno kadang ke jing telat.พี่นั่นก็ตะกจิงสวายพี่สงงำเต็บพี่สงงำละนักว่าน้องพี่นักกระโดดพี่นมละให้ได้ดูมันซีมจงเบลกี้เอกีบารอกิลองกิบาลาฮาเลลูยาอุปอลงาละมันเลกี้เอกีบารอดาวตาเกนอุปมันชัดบอริงาวลองมันซีมบากูกระนังอาโคทรายนังนี่กูทรายนังอาโคทรายกระนังอาโคทรายYes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Utrai kumbu khat yu sambal ukhat ya phi ro ne ke sngi. Ukwa ban pen long ye phi ki nong ye tho lo pa ki jong o.